วันkong Marbaniang Sohphoh pi baro hagan ka por komentar lengba jong ka YouTube channel jong ka Umpling Presbyterian Umpling haga jing syakri lang jong ikum ga jing sengkhana bat ngai weru ya ki kimi ki pa bat kum jo igi hab ke baret lengba jong ni jing seng mengilaan plai por si por ya ban syakri u jisu long nong pen em jongi syai ga bangi ini ya chkamat to ini pendam hoblei haga jing duai to ini duai atrai ubau blei jongi ubah beneng ni aingu ya me trai ka basa sisian pat me penla yangi kum ga jing sengkhana ya ka bangila ban ya syakri ka kerteng ga jong me ka ni ga step ka bamenta trai ngi duai ka jing dorengkat ka jong me ba me menyalam ya gi benta barok bangilaan pendam kham tam trai ka bangi inyo ya ka ban syakri ya me ban pran buram ya kerteng jong me leng ba jong ka ni ka YouTube channel ji sukanrat nangker khui ki benta barok ban pendam ni pan mak ni duai ka teng chi sunang pen em amen ban beteng ye ka jing syakri ka jong yi ka ni ka por ngin yo ka ban ya sementalang da bangin yarwai na ko Jingrwai ka number ka Basan spa khnai pusau bahadian jong ta ngan sa kerpat ye master B.Kharmih ban yalam ngi da ba puli ling ba jong ka ktien ka jong blai bat bu tie ka jing duai Jisu jem nut bat babha pecha ibaret kumnga is nei banga bit syayanga banwan syame ban yowan syami ngatrang trai bait yang awat kang hakahima kujong mi atu ai bangan syong ne ngadakwa kummi banlong hajan jong mi ai ngan syong mi bais nei bat bas bun ban long kum tangan sngohun tingan ya roju nom du ban ngan syakriya miru kum taka perthaikan ya uji sudah ngahi Pulien nak tien ke jong blai ngila ban siam ni program kalanong kabalai kadkhot kaban ningkong tatar ki kentin jong blai ki ongkom ni ko khon wat kalat ya ka an jonga nrei ka donut jong me to kat sumar ki kum jonga nama ka jing slam ki sngi bat ki snam ka jing em bat ka jing sok ken pelang hame wat ai ba ka jing snai bat ka jing sha ken omno yame to te yaki ha karandang to me jong me to tho yaki ha ki maulung keniap ka donut jong me kum ta men siam ya ka jing sobha bat ka jing syapang ka ba khmat ubriu ublei bat ki breu to ngai how try dalaka donut boro pat to wat shanya halaka jong ka jing syapang tingli so tin jung blai pendam blai ka jing duai try wan jan chome panai ngom blai ko try ni ka por ko do da ka chome ko try jesibi a blai ngi so panai ngom ko kunrat ko pa nama try ka jingri ka somar ka chome ko try ka chem ka chen ko pa hanang ko try ko pa ko hanang ko try ka si ka pang ko kunrat ko pa pi a blai ngi so panai ngom ko try jesib ko do nama try ki have ki berat ko try jesib hanang ko try ko pa pi ban shong ko try hanang ki jong ki yeng ki sam ko kunrat ko pa pas ngap ko try ko pa makini ki kor sawa ko pan ke skiu ta ko try jesbi a blai ko kunrat ya rap ko try
anan begidan ki caka ko konrat ya rap ko konrat ai ka snow ko try ka por ka chomi ko konrat ko papi ablengi wan ko try ka por ta ko konrat ko papi anang ko try kan ka bri ka ba e ka choi ko pa abdang ko try ki jing pang ki ba haruk kam ko try ba pan ko try ko papo ko ran ableng ko konrat ko pan ma ka ti snake ka chomi ko papi ab ka snam ko ka chomi ko konrat wan kya ko pa ko do ka jing snake ka chomi ko konrat ko papi namar swami pen kya ko try ko pap ko do ya ta kar ko thei ko papi kabla thia pang ko try la ka snam ko konrat ko papi ableng don kam ko try ka je rap ka chomi ko konrat ko pa ableng ai bon ko try ko pap ko do anang ko try shakri chomi ko try anang ban saman pet ko try ka tin ka chomi ko konrat abki ko try ban ne ko try ban dev ko try along ta ka puram ka chomi ko try so aple ka chkhot ka pat ka chui ma aple kan kang ka pala por sa si me namar chi sui pan amen tu blin kurkhu lingba jongka jing pen puli lingba jongka ktien ka jong blei but hai balai lami ka Jingrwai kan ka por ka menta in yo sngo ye ka special number ye ka ban roi de master Bantylli as Basan Jingim badap tang jingyale Gacha bapai tang ki jing e Mensi karet kaswai na marbangi lende nutrai Shanungan let shanungan pai Halamar wengas ngokuslai Sisham dan ladlen tisho jingkermen baro kilado Hendrai tang shabi kutra ingiwan ati Tu isnei ai boryalam yangi jingiman kasmi Bats coming yane bat me junum Bats coming yane bat me junum Jing suk jikman yai un ai Kaspa men sim un ai ke hai Tungin ai mu bat yin pen kraw tang kerteng Jisu Kres utrai Hendai tang syami kutra ingiwan ati Tu isnei ai boryalam yangi jingiman kasmi Bats coming yane bat me junum Bats coming yane bat me junum Hendai tang syami kutra ingiwan ati Tu isnei ai boryalam yangi jingiman kasmi Bats coming yane bat me junum Bats coming yane bat me junum isoban ai khublei yai master Bantylli as Basan ka banta katu ka Jingrwai ka baila ai ha ka por ka menta ma ka ta ka por ka menta ngin point o ka banta bangin yo ya ka bani sngowi ka ktien ka jong blei but kum ha ka step ka menta sa sien nga pedang Sohphoh pi baro ki bala ban page yang ba jong ka YouTube channel but
Ngapdiang Sohphoh nuduk gikmi gikpa bat ki hap ki beret haga kerteng ke batiang bak badan bor ke jong try bolong nong pen jungi Jesus Christ. Bat ka nus ngau bandap de men siam ke bakmen habang yok bani syakri kum ni khamtam haga ni ke sngi ke bakarpang mengitip ke perthai borak kawai ke kan mau bakalong ke sngi bangi kan mau i mei jongi ni ke Mother's Day. Tidak makata haga ni ke por ke mentaru ngakwa i ke ban ya thu khana ya pi gi hap gi beret haga ni ke por ke menta syapang jong ke wei ke phang bat kata ke phang kalong ke buram tidak makata la dangi perkhat ya kata ke jingmut jong kata ke buram gidan sibun ke jingmut nei nak menta jongi kum gi hap gi beret ngakwa ya ke bangin wanra ya kata ke jingmut jong ke buram ha ba bu ha wei ke jingkli ke bangi ngile ya ke ba bangi ngi buram yano ke bangi jule abangi buram le si dan sibun ke bangi ngile ban pen pau bangi ngi buram ndai ku makan ni ka por ko menta le si kum ki hap ki beret ni don ni mei pa jungi ni don ki bahek basan ban nganget bangi ju ya pen pau ya kata ka buram haki tin ma kata ha ni ka por kwa e ka banwan ra e ka jingmut ka jongka haki lai teli ki benta bat kita ka long ni la ban ong ka buram ka long ka pau le ne habangi ai ya ka jingyaro ka bakenja ka bakerpang ka jingyaro ka bakerpang balik si ngila ya ka ban Sohphoh e kata habangi ngi phai habakumno ngi ai ka jingyaro so blai ni kan mau habangi ngi ai ka jingyaro ngi rwai ro blai ngi ju ai ka bakerpang tin makata ngila ban Sohphoh bakata ka long ka jingyaro ka bakerpang lani kata ka bangi ngi ai buram yo blai bat ka ba ar ku mangong ka bangila ban Sohphoh ya kata ka buram lani kata ka jing ai jungi ka buram kalong habangi ai lani habangi ngi syak skor ya gita ki bangi ngi buram tina magata ngi kan mau haba lada ilong ki me ki pa lani ki bahek basan habangi ngi pen pau ya ka buram nam ta jungki ngi ju syak skor bar ngai skam kum ki hap ki baret ru namaro pipi buram ya mei pa pi buram ye ki men ki jong pi ki bahe de na makata pi syak skor ke baki ki ong bat ke balai ke banga kwa e ke banwan ra ni ke jingmut jong ke buram kalong habangi buram ke bangi le kalong bangi nyau dak ni da nyau buram ye ki kemut ni da ken buram hai ki bat de halor jong ni ke phang de halor jong ni ke benta banga kwa ye ke bangi ngin ye pet dan ye ke ban ya thu chepi kum ki hap ki baret chapang jong kata ka jingmut jong kata ka jingnyau buram ke jingmut jong kani ka bangi ong ka jingnyau buram haba ong kani gantien jingnyau buram ke ba ngi la ya ka ban Sohphoh leng ba jong kani ka jingmut kalong ka ba ngi nyau kor haba ngi nyau kor kamut ngi nyau kor ya ke ngim la ban ong bangi nyau kor kum tu klam kono ring nyau kor ke de nama kata ngawan ra ha ni ka por ka menta habang ong bangi nyau buram kamut bangi nyau kor kala ban long ye ka jingla ye sing la ban ai nuksa deng ba jong ka jingla jong i mei pa jong pi ka jingla jong ki ban pen biang ye ki jingdon kam ki jongi la ka long ha ka jan ka nap la ka long ha bam ka di la ka long ka ba bo school ban puli puthi ngi bat le se la ka long ha ki wei bat ki benta ke bangi ngi yo ki balong ka jingla tina makata kata kapau bangi ngidei bandon ka jingnyau buram yaki bat le sir hagwei ka liang le sir dangi ngi perkhan ngila ban ongru ka jingnyau buram kala ban pauru la dangi ngi pen pau ha ka jinglong le se gim ki me ki pa yela ki khon ngi don ye kata ka jinglong ka bangi ngi iet kata ka long ka jinglong jong ki me ki pa bat halo jong kata ba ki khon kila ban pen pau ye kata ka jingnyau buram yaki lani kita ki bahek ki basan ki ba le bha yaki lami ki ba iet yaki ban ngila ban ong ru kum ha ka ni ka por ka menta ka ba de ba ka jing iet ka jong blai bo blai u iet yangi ka i bangi ngile ngi pen pau ye kata ka jingnyau buram na ka benta jong u bat ka balai haba Kren syapang jong ka jingnyau buram kamut ru abangi ngi nyau kor ya kani ka jingle ni kan mau bat ngi Sohphoh apa Kren chapang jong ka jingle ni tip ba kum ki kimi ki pa ki don shibun ba kila le na banta jongi
Kila lenno ya ki ai ya se ki bagi don kam naga banta jongi ya se wat haki por ki ba jinjar wat habaki haban ya kendu ya jing shitom ki lenno ba ban yo ban penbiang tina makata kum ki kun ka don kam yangi ya ka bangin don ya kata ka jing nyau kor kamut ka don kam yangi bangin don kata ka jing nyau buram naga banta jongki but haba pai sepang jong kata kum no pat ngi ngin pen pau kata ka jing nyau buram naga banta jongki lani kum no mangi kum ki kun kum ki hap ki baret ngin pen pau kata ka jing nyau buram se ngi kum ki hap ki baret ngi don shibon ki jingmot ka jingi ba kum no ngin pen pau kata ka jing nyau buram ka jungi mei pa handai kum ha ka ni ka por ka mentang akwa ban pen sngu tho ani ban wan ra hak pedeng jong pi kum ki hap ki baret ba haba kren chapang jong ka jing nyau buram akwa bangingin sngu tho ba ka don kam yangi bangin pen pau kata ban pen pau la ne ban encourage yaki ban encourage yaki khnang baki kila ya ka ban la ya ka ban nang le bha ya ka ba ki kinang la ya ka ban kman la ne baki kinang la ban don kata ka mensim jong ka jing iet but de halo jong kata le se ngi pen pau ya kata ka jing khuslai la ne ka jing perkhat jongi na ka banta jongki ngi pen pau ya kata da ka bangi perkhat lam na ka banta jongki but ya kata le se la da ngi kum ki briu ngi sngu thu abangi perkhat na ka banta jong no ngi perkhat lam nam ta jongi jongno ke ke baja ka long bangi ngi jumat ka jing kemen ka dai am kata ngi mat ka jing kemen kum ki habaret abangi le bahan na ka banta jong no ngi nget bangi mat ka jing kemen but they have kum kata ba da ka bangi le kum ta ngi yo ya ka ban mat ya ka jing kemen ha ka jing em ka jongi but le sil ranga kli kum ha ka ni ka por ka menta mano bam kwa ban kemen nget baro inde ra kti le se dan gi don ha gi sem jingi ba baro ngi kum gi hap gi brek nya kwa ban kemen but kata ka jing kemen ka don ha ka jing em ka jongi ha bangi la ban le bha na ka banta jono but le se kum ha ka ni ka por ka menta la da phai ha be de bat kata ngi ken mau ba baro nangi kumang ang bangi kwa ya ban yo ya kata ka jing kemen ha ka jing em ka jongi but abang ngi phai se ka ktien ka jong blei ngi ken mau kumnu ka ye thu yangi kumnu bangi ngin yo ya kata ka jing em ka ba kemen bang ikan maru baka hukum ka jong blei ka bla tho ha ktien ka jong blei ka ai ka jing kular ba kumnu ngi la ban yo ya kata ka jing em ka ba kemen bang ikan mau la dang ngin phai na ka city of Sohphoh Syaki Ephesus kala nong ka ban reu ka dekat ka baningkong hadu ka balai an pen puli ya ka akum ni ka ong pi ki khon tu ko ngu ya laki kmi ki kpa ha utrai namar ka ni ka long ka badai ken tu burom ya ukpa bat ya laga kmi ba men yo man bha bat ba men yo imslam ha ka perthai kata ka long ka ba ka ktien ka jong blei ka ya thu yangi kumno bangi ngila ya kaban yo ya kata ka jing em ka bakmen ha ka jing em ka jing kum ki hap ki baret tina makata la dangi pej ya ka ni ka benta jong ka ktien ka jong blei ngiu i ba ka don ka hukum bat ka don ka jing kular ka kai ka hukum hang tala dangi puli ka ka benta jong ka ktien ka jong blei kai ka hukum hang tu ngiu i ka hukum hang tu ka don ban ong ba tu ko ngu bat buram ya ki kme ki kpa kata ka long ka hukum bu bleu ai hangi but kai ka kular hang ni ka ong ba menyo man bha la ni menyo ban imslam ha ka perthai ka ba modru ka ba ngila ban yo ya kata ka jing em ka ba kemen ngai sai modur kum ki hap ki baret abang asyong ngai modur ba balai bu bleu kwa ingi bangingin ko ngu bat bangingin buram ye mei pa jungi ngai bang phiru kum khia ber bisai mundur balai ba blei ukwa engi bangingin ko ngo bat buram mi mei pa jungi ko wei galong ba ga jubab le se don shibun ki ba hande ka ka banga kwa tang na ka menta jungi ki hap ki beret ha ga ni ga step wa menta ka long ba namar ba ki long ki bala ai do blei ka ktien ga jong blei ngi ken mau exodus ar pholanong ga dekat ga bakhat ar ko ang ba tu buram yala ukpa ba ila ga keme ba an penslam me ka kerta jong me ha ka khandau ya ka ba utrai u blei jong me u ai ha me
Imei ipa jong pi bat jong a kidei ki bala ai do blei. Bat ngi tips kam ba le se balai le se dengi keliba don ki kon hab ki baret lagi parak na ki bam yok syu ya kata kalat bandon ni mei pa. Bandon ye imei kumba don manga kumba don mapi, bandon ye ipa kumba don manga kumba don mapi. Tihan de hang ni bo blei usa ong ye kini kintin ba blei baka don kam ye ngi bangi ngin ko ngo bat ban buram yala jong imei pa jongi. Bat la dengi pet nyuk sa na ka kitien ga jong blei ngi ken mau. Yau Isak bat u Abraham. Kumno bo Isak kumukun u ko ngo yala ukpa ngiken mau ba hadien ba la yalam yu u ya gaban ai ngu shu blei ngiken ba ken mau bo Isak klem kono ga jingkeli klem kono ga jing tam sneng klem kono ko ngu ilo jong kpa wat haban poi wat ban long ban syak kenyano ha keduan bam de tang tang ngiken mau Moses ru kumno bo ko ngu kumno ba u ko ngo kumno ba u buram ya ga ega ba blei ang ba u khot yu abo ko ang kilit pelai ya gi kun Israel nari Egypt ni kan mau Moses wat hapdeng jong jing duna ga jing thlun jong u ndring ni kan mau ba u ko ngo na bu sngu thu ba blei ulong ukpa jong yu ba beneng ban ngi kan mau ru yo Jisu akpor bala de ga por ban sha sa nar phna ba ula sngu thu ba ga jing shitom kan nong ba kraw kajing syak sak na pna kajing syak sempat kajing syak pensitom hagi ding sipai jong ki rom nengi ken mau bo jisur upen ko ngo ilde namar balai bo sungu tho bo tau bo pha yu ulong kupa jong u ba u hap ya kaban ko ngo yu bat habangi ngile ya kini ki e baro kumang ong kani kapan ken mau habangi ngi ko ngo habangi ngi buram habangi ngi le ya ke ga baki kimi ki pa ki jongi ki ong yengi ke ga ba ngi le kalong bangi ngi encourage ki kalong bangi ngi amen siam ki kum ki hap ki baret kalong bangi ngi ai bor ki habaki yo i lai jong ki khun baki ko ngo ki boram ki le ke bagi ngi long bangi ngi encourage ngi amen siam ki ngi ai bor ngi penslur ki bat kham tam kum hakan ga sngi ka banta ko moang bakalong ga sngi ka bakarpang jong imei jong pi kalong ga sngi ka bakarpang jong ki kme ha ka parthai hi bor akawai kum ki khon de sikadi ka por ka babyang haki yang gisam gi jong ha bangi syong menta ya ga bangi ngin don ya ka ka mensim ban encourage ban I mensim ban I bor ban penslur ye mei pa jongi kila troi sitom na ka menta jongi kila syak ega kriat kila syak ega shet bat kum ta gi jing e babon bat ka dei kum ta yang ngi kum ki hap ki baret ya ba kum no ngi dei ya ka ban ai ka ta ka encouragement ye ki ban ai ya ka ta ka jing ya ka ta ga jing amen sim ga jong ye ki ya ka ba ki kinang lak ban yok bor bat nginang ya pen slur ki ba kinang lak ban troi sitom na ka benta jong pi kum ki hap ki baret na ka benta jongi kum ki khon tin ma ka ta haba Kren Syapang jong kata ke jing kumno pat le si ngin la ye kaban le ye kita kata ke jing ai men sim kata ke jing penslur kumno pat ngin le ye kata ka ktien ke jong blei ngi ken mau lengba jong ka kitab proverb ka lenong ke ba khat riu ka dekhot ka ba ar phusau ka ktien ke jong blei ka ong hang tu ki ktien ki babha ki basbun ki longkum ka reungap ki batang ya ka mensim bat ka jingkhia ya ki sieng bat aba pai ka ni ka benta ong ka ktien ka jong blei kan ni lala lapen seriem ya kata ka ktien ka babha ya kata ka ktien ka basbun kum kata ka rongap mat haba Kren syapang jong ka ni ka rongap la ni ka ngap nga thrai gi hap ki brek ye song thu bai kata ke iga jinglong jong kani ka ngap baro nganget pia tip habadon piu i pi syong ban pet ye kani ka video ngatip baka baningkong kalong baka ngap kalong babang balik si kum hiap ki baret kham tam haba dengi yo ye ka ban bam ngin kham sutenat ke bathiang le sila da ai ban jiet ye ka ba jaw la ni ye uso jaw la ni ya ukerala bat thang lani kinu jingbam baktang bat ke ege bathiang le singin kham jet ki kham sutenat ye kita ke bathiang bat ong ka ktien ka jomela pen seriem ya ka ta ka ktien ka babha bat ka ktien ka basbun kum kata ka ngap
Tiada makata la dang ngiru. Kum ki kun ngidon ye kata ka jing ye kata kentien. Ki babha kita ki kentien ki basbun. Kita ki kentien ki ba mi nangi ki long tiang hagi ki mi ki pa jung ibat ka di kata ka ba aiman siam pat ye ki. Ka banang penlong ye ki ba ki kin sngu shlur. Ba ki kin nang yok men siam, ba ki kin nang yok bor. Bat ka ba ala dang ngin pet ye ka jinglong jung ka ni ka ngam. Ka ei ka bang yu i ka long ba ka ngap ka long kata ka ei ka ba jenjar bha ban yo. Kalau ei ka ba jenjar ba ban yo, am dai than ba kum ki wei ki jingbam ki ba suk le si ban yo kum muso ban dala i la khel ayo la suk. Hendri kani ka ngap kalau ba jenjar kini ba ringap ki sngutu kita ba kalau ba jenjar hap ban sumar bhai ki thik pa thik. Tiada makata kalau kum ta ye kita ka kentien ka ba bha ba kentien ba sebun kalau ba jenjar ba ban yo. Bat ngisngu thu kum gi hap ki ber gi sngu thu bhai kata ba teng ha jingyele kai bat ki parak na ba ye kren bat gi mi pa ba me idang ong si kentien gi kum khna teng la yo ong ar kentien lai kentien san kentien si phau kentien ba kita teng gi mi kentien gi bam sngu tenat i ki mi ki pa ki ba pen mong no i ki mi ki pa andai la dangi ngi don kum ong kentien ke jong blai kini ki kentien ki ba bha bat ki ba sebun ki ba long kum ka reungap kamut ngila ban pen mi ia kata ka jing bah, ia kata ka jing tiang kumboang, kata ka balak ban aiman siam iki kimi pagi jongi. Bat ka balai, ka jinglong jong ka ngap, kani ka raungap kolong ba, kani ka ngap ngitip ngiji panan kam amtang ban sia bam de kolong ru ka dawai. Kolong ru ka dawai. Ikan mau ba dai dan gi ba ur, gi ba tingku ake gi ba at kum tu ngi klan de ka ngap. Bat lada don ki bajar ho ngi pendi de kangap. Tama kata ngi suk thu baka ni kangap kalong kum ka dawai. Tiana ma kata ka kentien ka babaharu bat ka basbun kalong kum ka dawai. Kalong kum ka dawai. Tiana ma kata lada bangi penon kami kini ki kentien ki babahab ka basbun ha imei jongi ha ipa jongi ngi kren ye ki de kentien ki babah. Kata kalong ka dawai ya ka mensim ka jongki. Kalong ka dawai ya ka met ka jongki kinang yok bor kumboang kinang sngo shlur. Tiada makata kumno. Lesi ngila ya kaban aiman siam ai bor bat penslur ye mei pa jongi daki kentien ki babha bat ki basbun. Bat kum hakan ni ka por kum ang hakan ni ka sngi ka bakarpang hakan ni ka step ka bakarpang ka bangi ken mau kum ka Mother's Day. De kum hakan ni ka por pitip ni am ye kata ba ka ei ka bapen kemen bha ye mei jong pi. Pitip ni am ka ei ka bapen kemen bha ye mei jong pi. Kita nak kemudian day than gini gift kiba PI, let's say kalak banlong ka jan, kalak banlong ki jingbam, kalak banlong ki sentiu, kalak banlong kenu ba PI kita kim dapat kemen than. Ya imei jong pi lani pa jong pi. Hendrai an ong ba ke ei ka pen kemen tam na kemen ta jong ki kalong ba day ki kentien. Ki bangingi kren, ka ba pi kren man la ka sngi. Kalak banlong men step, kalak banlong damit, kalak banlong men sngi, ki kentien ki ba pi kren. Kita ki kentien ki babha bat ki basbun. Di kita ki kentien ki ba pen kemen ki balong. Let's say ki ba kodor ha ka jingim ka jongki ka bala e ka ban aiman sim. Ka bala e ka ban pen slur e ki, ka bala e ka ban pen kemen e ki. Ka bala ban wan ra e ka ta ka jing iet. Ya ka ba ki la ban i ba pleng ki khun ki jongi ki iet yengi. Pleng ki khun ki jongi ki long ki ba kongu. Pleng ki khun ki jongi ki long ki ba riublei. Jadi nama kata, kumah kan digasngi ke bamenta, kumang ong. Balik sila dah ngi haduk kan dikaklimat ke bamenta, kum kihap ke balik si ngi la mes no kata. Dan ngim simlala banlong kumta. Tidak nama kata kan digasngi ke bekerpang, kumah kan dikapor ke bamenta, kapan kan mau ngi sesisian pat, kum no bangi nginla ya ke banlong, kum ong ke ketien ke jong blai, ban kongu bat ya ke ban buram kum kikon. Ya ki kemeki kepa ke jingi kenang babalai kenang ye ke bangi kum ki kon ngin la ban yo ye kata ka jing em ke babha kenang ye ke bangi ngin la ban yo ban Islam ong ke tien ke jong blai ha ke perthai tin ma kata le si ngit skam ba kum ha ka ni ke sngi ke menta sa sisien ngin bu ye kata ka jingmut ku mo ong bangin don ye kata ka buram ye kata ka buram ke bawan na ka jing nyau kor. Ngin record yang kabawan nak jing nyokor ye ka jingla jong ki kemeki kpa ye ka jinglong jong ki kemeki kpa bat ye ka jingle jong ki ha ka jing em ka jongi bat da ka bangingi le kum ta
kemen. Bat ngiyok ya kata ka jing kemen ha ka jing im ka jongi. Bat de lengba jong ka ni ka jing le pat jongi. Tang bangi kemen la dien re imei pa jongi ru. Ki yok men siem, ki sngau shlur, bat ki yok bor. Bat kum no ngin le kata, kum no ngin pen yok iki kemi jongi ikimi pa jongi kata da ka bangi ngi le ek ngi don. Kum ba ketien ka jong blai ka ang ba kita ki kentin, ki ba bat ki basbun. Kum ba ketien ka jong blai ka ang ha ka kita proverb ki kentin, ki basbun bat ki ba ki belong kum ka raungap, ki balak ban thang ya ka men siem, lani ki balak ban ai men siem, bat ki balak ban penkhia lani ki ba ai bor, bat ki ba penslur ya ka met. Tin ma kata tu blai un kurku leng ba jong ka ni ka kubor ha ka ni ka step of menta, tu blai un kurku lang yangi bat ngi kum ki hap ke bret ngin la ya ka bandon ya kata ka jinglong ka bangi tieng buram ka bangi nyau buram ya imei pa jongi bat kum juru ya ka bangi ngin la ya ka ban nyau buram yo blai khamtam uba ai yangi ka ni ka jingyam u blai un kurku na ka banta ka buram jong u amen ni ka por ka mentang ni le ho blai ka Jingrwai atrai uba u blai jongi uba beneng ni aingu yame na marbame melong ukpa jongi ubala ya kaban ai hangi ya imei ipa jongi baila ban penbyang ye gi jingdon kam gi jongi baro ba ngida duai trai ba me menang kerku yeki ba ki kinang la kin trai ya kaban yok ban mat ya ka jingger ku blai ke jong me ban hikai ban besar ban peja yang i kum ki hap ki beret banginang la ban san haka lenti bat ka kum ka man ke jong me trajis kun rat ngi duai nam tagi hap ki bret ba men thung haki ki tenrai jong ka jinglong ru blai ba kinang la intra ban san haka ta ga ban ting buram ya me bat kham tam trai ban ko ngo ban buram mi ki me ki pa haki ni ki sngi ki por ki ba menta ngi duai ru kin trai ki benta baro ba men kerku kin trai amar kini baro ngi duai ngi pan ha kerteng chi su belong nong pen em amen bat ka bawai no ngi plat ngi trai sha ba ka jing it ba jong blai ku pa ban bom jukun ka jing ai ka badap yang jong trai belong nong pen em jing Jesus Christ bat ka jing slok ba thiang pen cha bor jong men sim ma khoj kini lai ki jing kerku kini shang dap kar hai bat ka jing seng khna bat ki hapret hi baro ki bala ban yo iling ba jong ka ni ka YouTube channel bat kum juk intra ki hap ki ber hakeleng slak per thai ki shakri kerteng jong me menta shuduk ki ba bom jukut ru amen.